ka boundary committee jongka ki HADC bat ki hima basha akta haka jingya penbet put haka kela ka banengkong hadian jongka jingatai ka basani kila rai ban tietno ya ka jingkhang jongka yeng bishar persha ya ka soskula penbet put balai soi de ka sarkar jela bat ka sarkar Assam dangshan haka ni ka jingalang na kaliang jongka boundary coordination committee hapo ka jingalam jong uba jambor war kum usherman kum jo uba PNCM kum udkhot ka committee nalo kinong sinshar hima kila itu bagatei karai bakishim kadi hadian baka sarkar ka lapan paushai bakan om kertiang din shu ban penbet Ngilayala ang isong diang ya kanika boundary committee mata sini but kadaw kabangi laya khot diang ya kanika boundary committee mata sini kalong bangi ya shimno ya karai kabedai bat kanika isu jung boundary amar ke jing ni jung ke jing bombon ke jing ya persha jung ki paiba khamtam nagaliam jung ki santli ki hima ki bala shakta hakani ke jing soi ya yu da ki artli ki sarkar meghalaya ka jungi Assam ha level jung ki sta kadau ka jing ni jung kane ka jing ya ka jing bombon ba ka jing ya persha na ki nongsong sinong jung ka jalai bro oi kalong namar ba kadai ka jing bendet jung ka sarkar ka jing bom kenthop ka jing yait lat ya ki hima ki badai ki try jaka ki try puta bat kum tu ya ka district council kum ka custodian jung ki hima bat ki sinong ki thau ki ba ka jurisdiction jung ka council te deina ka ni ka daw ka bala pelong yungi ka boundary committee bangin hapan simkhia na koi ka por sa koi pat bat hapu kanika singi ka bangtan la ban pelong ya kanika boundary committee bat karai ka bangi la sim hakanika boundary committee ka bangta ka long namar bangi suthu ba ngimdan su da ki wai pat kila namar ba nagalem jong ka kurman hi nagalem jong chief minister la krensai ba unuma su ban revisit ya kanika MOU kombatina ka minister dei nagata kadaw nagalem jong kanika meeting ka pamenta nila sim ya karai ba ki hima ki jungi ki badai ki try jaka ki try putra ki babat ki dokumen ki duler jong ka jinglong try ya ka khndo ka siap ki jaka ki putra berkhot ba dagane ka committee mta ngla sim ya karai ba ngin lai chaka ku nampai support bat ya kani ngila senia ang ka coordination committee akabakan sa pendet pembiang suara bakin saat Kesong angka start jong ka commission kesong ka start ka coordination committee namar ba ila ada panti thong ya ka coordination committee bakan pendet pembiang Mula bon head dengan ka coordination committee. kani ka coordination committee kan head ka akan lead ka boundary committee Emang mulu bon dan head ga chair saya kumlaong dengan chairman jong ka di boundary committee kisandali ki hima peringkat ki legal advisor jong ki kisandali ki hima kentup ye ba jambor kum bi amin char jong ka ida kana keleng jong aru kum leader office kum indi ki khot jong ka hochi but ban share kan yang try in long hi ba jambor ha commission committee ke but ye ka report but they should take a final decision insa report shaka boundary committee then rei ban walk out ye ki rukom baro hoy shanu ka kot bi ban lai ki ai ki correspondent ki beri ban rai ki ai ki ka ega move jong inang isi kaman isanya aka coordination committee badia kan coordination committee nehat hi dau ia min shat juga ilaka nganganong di khot jong ka sandli di hima ki ba shat ka akan ka fast pace ba kumjuru ki muktiar ki jong